Shubor na Khlem jong unongsan Hima. Ka Directorate of Enforcement Shillong Sub-Zonal Office kalabat Shipor ya kajaka bamla ban penkala kabashongdor saupau lak tingka kat kum kaan banyada na ka jingpenon kam ya ka Pisa lani ka PMLA ha kabayadei bat ka jingkeno penon kam bakla ya ka Pisa Pynroi jong ka Garo Hills Autonomous District Council kat kum ka karwo khubor wala palat minta kasngi ka apusan trik ubanai jilio arhajar apunriu kani ka jaka bala penyaso kade ha ka kerteng jong Ishmael ar marak ubadei udukhat barim ka district council na kabenta ka asanang constituency ka idi kelas dang ya ka jing tokit jong ka da ka bapensyong nongrim ha ka chart sheet kabala mudui hakmat ka kashari jong ka nong bishar pakarpang kat kum ka an yada ya ka bamsap syaja khandai spa prabupra hatura kabami na Megalia lakayukta complain kani kamukot duma kade kabayadei batki kamthok kat kum ka kendon hinyo a khat ar bat khat lai jong ka an yada ya ka bamsap kat kum ka jing tokit jong ka ed na ka grant for excluded areas kabakot kumba arhupra point Hynrei Klur tingka kabalayo da ka Ghadc shi Klur tingka lamang syaka asanang constituency na kabenta saup kendai tali ki Pynroi da kabapen Kenya ka Megalia financial rules syaja khandai spa prapoi lapalat ya ka Pisa kaba 100% na ka dor jong ka project syaki arngot ki kontraktor kaba kenthop yu kubon sangma bad uniksen sangma persya e kajing tha trekam kabala keno balayo da kabapenon kam ya kajing soithok watla ya ki project omshum la Pyntrei kam kani ka Pisa kabala palat la shimno kajing tokit jong ka ed kalalap ya kajing mi nagi kam thok kabala kot syaka sanpu ar point Hynrei not lak tingka ha kaba khat khandai point Hynrei not lak tingka lakeno bala pha e ka Pisa sha umarak katba lai pulai lak tingka la pha sha ka kurim jong u ka pratibha marak lingba ki account jong ki kontraktor kajing don jing em bala pendat ka pen I ya ka dor jong ka jagi jing mi bala ithu na ka kam thok palat ya ka jing khen balawat bania shwai kani lakhang ya ki Pisa ba sha ha ki bang baro khanriu pon lai pra lak tingka kat kum ki kendon jong ka PMLA ya kani ka jing le la pendikna hadin da ka bor bishar ya ka jing talasi ha ka te kum ko duma la penlong ha ka sautri ubanai no pra arhaja apusan bar ka jing tokit ka ba kham bania kadang ya chekman